Ka shnong Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kaba dang hap hapoh ka Raid Nongkhrah Hima 12 Lyngdoh, mynta ka don hapdeng ka jingkynrum kynram ha ka kam shnong kam thaw, ha kaba ka la don ruh ka jingïakynad hapdeng ki para nongshong shnong bad ka jingbym ïasngewthuh jingmut para ma ki. Katei ka kynrum kynram kaba la mih ha ka kam shnong kam thaw ka dei ka jingdon ar ngut ki rangbah shnong ha katei ka shnong, kaba nalor u Bah Blan Namsaw, uba dei u rangbah shnong uba la shah pynskhem da u Sirdar ka Hima 12 Lyngdoh, u Sirdar Wanphrang Syiem Nongshai, ha ka 21 tarik u January 2021, la mih sa uwei pat u acting rangbah shnong, uba dei u Bah Kyrngun Sylliang. Katkum u Bah Blan Namsaw, rangbah shnong ka Paham Mawleng, 20 Mer, haba kren ha u Nonglum Khubor u la ïathuh ba ka jingmih ka kynrum kynram ha ka kam shnong kam thaw ka dei hadien ka jingmih kynsan jong u acting rangbah shnong, kaba wat na ka liang ka dorbar shnong ka khlem don jingtip ei ei ruh em. Hynrei la shu ïoh jingtip ba ïa utei u acting rangbah shnong la pynskhem bad ai sanad da u Sirdar ka Hima 12 Lyngdoh, khlem da don kano kano ka jingpyntip sha ka dorbar shnong na ka liang ka Hima, hashwa ba kan thung lane pynskhem ïa u acting rangbah shnong. Kumta na ka liang u Bah Blan u la kyrpad bad ban jur ïa u Sirdar ka Hima 12 Lyngdoh ba u dei ban pynshai halor katei ka jingthung ïa u acting rangbah shnong, bad kumjuh ban shim khia ban pynbeit noh ïa ka kynrum kynram, khnang ban lah ban wanrah ïa ka shongsuk shongshngaiñ ha ka shnong ka thaw. Kumjuh na ka liang ki longkmie ka shnong ki la ïathuh ba na ka liang ka jong ki, ha ryngkat ki nongïalam shnong, la lai sien ki la pyrshang ban leit ïakynduh ïa u Sirdar ha ophis treikam ka jong u ha Pahamsoh 3 Nongpoh, ban ïakren bad ban pynsngew pynsngap halor ka jingmih ka kynrum kynram ha ka kam shnong kam thaw, hynrei ki khlem ïoh satia ban ïakynduh ïa u. Ma ngi kum ka shnong ngi dap da ka jingsngewlyngngoh haba mih ka jingkynrum kynram hapoh shnong, haba mih ka jingïakynad ha shnong ha thaw. Te dei namar kata ngi wan ïa ka ban pynshai lane ban buh ïa ka jingkyrpad sha ki bor bahalor ïa ka ban ïarap ïa ngi la kum ka shnong, haba ngi don hapdeng ka jingïakynrum kynram, hapdeng ka jingkynad hapoh shnong poh thaw. La mih kynsan kynsan hapoh shnong jong ngi ïa u acting rangbah shnong, uta uba mut ba ngi ka shnong ngi khlem tip, ba ngi na ka AC ngi khlem tip. Te la mih kynsan uta acting rangbah shnong uba u Sordar u la pynskhem ïa u bad la thung ïa u. Haba ïadei bad ka jingmih acting rangbah shnong hapoh ka shnong jong ngi, ngi na ka liang ka dorbar shnong ngi dap da ka jingsngewlyngngoh. Te ngi dap da ka jingsngewlyngngoh ba ngi la shu ïoh jingtip ba ïa u acting rangbah shnong la shu pynskhem hi da u Sordar, u Sirdar Hima 12 Lyngdoh, u Paiem Wanphrang Syiem Nongshai. Te ka pynlong ïa ngi ka dorbar shnong ban pynlyngngoh ba une u Sordar, u Sirdar Paiem u la shu thung ïa une u acting rangbah shnong. Te ngi ban jur ïa u Sirdar ba u dei ban pynshai halor kane bad ba u dei ban pynshai ïa ngi kum ki nongshong shnong halor jong kane ka jingthung ïa u acting rangbah shnong hapoh ka shnong jong ngi. Te ngi ban jur na ka liang ka dorbar shnong ba hapoh ka shnong jong ngi ngi la mih ka jingkynrum kynram, la mih ka jingïakulmar, la mih ka jingïapher jingmut para nongshong shnong. Te ngi ban jur ïa phi ki bor bahalor ïa kaba phi dei ban pynbeit noh mardor ïa kane ka kynrum kynram kaba hapoh ka shnong ka jong ngi. Hadien ngi la pyrshang ban leit ban ïakynduh ïa u, hynrei um shym la pdiang ïa kaei kaba ngi la lehrah ruh ïa ka jingthoh ha khmat jong u ryngkat bad ki executive committee. Ngi la ïa leit lang bad ngi la ai ka jingthoh ïa u ryngkat ka sign ka signature kaba ngi kum ka executive baroh. Hynrei ha kata ka jingthoh kaba ngi la ai, hynrei nga kham long hi ma nga kum u chairman, hynrei u la pynïaid ka meeting ruh da u assistant rangbah shnong jong ngi. Ngi kum ka dorbar shnong ha jingshisha hadien ba ban pynskhem ïa uno uno u rangbah shnong lane u acting rangbah shnong ka dei ban wan ha khmat ki babun balang, ha khmat ki paidbah kan. Ha ban pynskhem, ym ban pynskhem hi ma u marwei. U dei ban long ha khmat ki babun balang kan, ha khmat jong u nongshong shnong jong ka Phah Mawlaiñ Arphew Mer. Ka liang jong ki longkmie na ka shnong Phah Mawlaiñ Arphew Mer, ngi la kwah ba ngin leit ïakynduh ïa i Pa'im hapoh ka office jong i kaba don ha Nongpoh. Ngi la leit, la lai sngi ngi la leit bad ngi ban ïakynduh ïa i sordar jong ka hima ka jong ngi, hynrei ngi khlem ïakynduh ïa i bad ngi la kwah ban ïakynduh ïa i, ngi kwah ban ïakren tang na ka daw jong ka shnong ba ka don ka jingkynrum kynram, hynrei ngi khlem la ïoh ban ïakynduh ïa i. Ngi la leit haduh lai sngi, ha ka 1 tarik bad 2 tarik bad ha ka 3 tarik ruh ngi la leit ban ïakynduh, hynrei i khlem pdiang ïa ngi. Bad ngim dei ba ngi leit ba ngin pynkulmar, hynrei ngi leit ngi mut ba ngin kren ïa kaei, ïa ka jingdon ka jingkynrum kynram ka jong ka shnong ka jong ngi. Ngi kwah ba ïa ka jingbha bad ïa ka jingsuk jingsaiñ, ïa kaei kaba ngi thmu ngi dei ngi kwah ban ïakren, hynrei ngi khlem lah ïakynduh ïa i. Bad i la shu thok ïa ngi ba i ong sa wan ha ka sngi 3 tarik ha ka por janmiet, hynrei ngi la poi shuwa ka por, hynrei i khlem la wan ïakynduh ïa ngi.